Te pyrkhat phi king kmai kat kati ka murad pynïeng jep rynjep tei de. Ka miet ba kata. Te ka sumsi ba kata ba telia phone lupa tu badai. Belia. Ani ka telia kat kano tu. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like, and subscribe, and press the bell icon. You will never miss in any updates. Shanam no? Nga shu rkai ba khon umnai hei ba bun kam ka lok hiang ka shet ka to wei la bun khon palat ong. Te phui shu temu ki pia. Te peit peit i phui lo i pap. Ka dur la rew shu san tang ka tman kumno i te. Bu ong. Ta ka leit lok phui te ki pia bu ong. La long ki bu leit shong shakri mo. Pyn leh kumno ba la bun khon cher ta ka lok ruh bun kam hiang ïa leh ba rem nos ta. Ta keiñ nga la ong te mynshuwa. Nga ong da chit da chit bha te. Mynta phui la long bu dei ïa la jong ka dus. Ish, phi ba dei. Shu ong phi ruh phin don khon ra. Te la don khon ruh phin lait hera na kane ka pot kumba ngat ma nga. Wat nang rpeit tang ïa bro. Khamtam da beiñ li bro ong sa ngat da il dei ruh. Long phi ong da la ïoh khon rit nga re. Oste. Nga te. Kumbu ong kito ki khana pyntip mynshuwa te. Mar syn kha la shong mula. Nga ruh kata ka style hin li. Bun ong hui khon nga. Shisien hui bu um pat tip kit pla chrui mar syn muid. Ngam pat poh. Nda u la tip bun kit pla chrui mar syn muid ong. Kata ka por hi ngan sa poh. Bad ka kham aram ong lait la ka kit khon dang dang stiap kum bu kit phui. Ta ta la dei ka bro la don khon tiang es pei ta ta. Ta ta. La lait ta ka kit khon rit. Benar e bu ïa. Bu leit pan ngan ïung. Tip ma shu ba ong ba la at pat te ka, kane ka snier. Ïa ka snier pat te bu sngaid ruh tip shano. Ui ruh te. Tip ong ba la ïa shong ka tu ba diang te shu bna kumta tang nga. Oh, leit pan na ïung tang nga. Phi mut long nga dei rukai kein. Sis phi ba diang ta ta. Sa tong u khon mrad kin ba mar sha la kit pla sre. Ni phui te. Bu ong la khla ka pyrthei te. Wat u khon mrad u la khon briew. Da u khon briew pat la khon mrad. Mu iri ka jingkylla mynta. Ha ki por mynshuwa. Pyrkhat phi ong. Ki por mynshuwa. Khon mar syn kha hadien shi bnai hadien ar bnai u sa peit. Khon mynta. Mar syn kha phloj. Ka ang ram ka ang. Ki teng shu liah kam kai li luar khei. Nang dang te. She ta ro mo. Sakat haduh bynda. Kha khon nga li te. Mar syn kha. La ki pla jroi. Ashe he u la. La kala ka pyrthei ta mo. Bu kata kan bu ong. Tang bu bun long kum bu long phui kumno te. Ma stiap ba khon ma sngui li bela te. Sabun ïa order lypa ki synduk. Toi te. Sliam re. Oh, to sa ïa peit. Bro kat pha shem hare hal dei tan, mano hi msthu. Ïoh, phi da la ngat i la chong ïoh. Ha palat ban ïa nga. Kumba phi ong tat ïa nga. Ba nga dei i la chong. Ïoh da la ngat i la chong te ïoh long thik kum phasrwa. Only Korea touch dus. Kan ngat dis apot ba khon huri hura man ka stiap. Bun ong. Bun ha ki tere nam touch te dus. Never ngat. Nong bun ngat sha nga kumno. La kloi ka phiat. Bun di ka shong. Da shu ïa. Ïoh khon ïoh ktui ma kna ro bun ong. Mynstiap ba khon mynsngui li tre te. Ha nga te ñiuh. Wat pynbeit re. U khon te kan ïaid beit sha ka kynthei. Ka kam ïung kam siam, ka kam bylla kam tyngka te. Hap tip kpa ong. Shu bat khon, shu bat bylla, shu bat ïa tam ïap. Phui ruh la shu. Ta kan kumba ong ai phui. Naduh bu phi ïa shong ba kata ka lok ong. Da peit nga ïa phui la long bu phi dei ïa la chong. Thaw chinchiar ta, leh barem na. Ta kan. Te sa. Sing du ta mo. Oh, hi ta. Ong leit. Ong leit na ta. Oh. Ong u da pyrkhat bha te bad kumno te. Long i bu peit la ui sa pat i kata. To ke kata. La shu muj tang ka khmut, la shu san tang ka tymmen te. Man hui. Ha. To. Sa i peit. Pha ak kum ïoh khon shu. Ïoh da la ïoh khon i peit te ïoh kha palat shi bani nga. Stepan! Eh, kmie. Eh, kmie. Thik kai ne thik sha ne? Ïa thik sha. Nong bali eh? Pang na. Ha? Ïa mih ñiang blei te. Mih ñiang blei? Stepan! Ate, te, te. Te, te ba kumta long phi kwah ïa kmie, kwah ïa. Kumsa. Nang kwah kek ne? Nga kwah kali. He? Stepan! Kwah kali. Ka kali ïa? To kat kane ka duk te pynthied tang i thar ruh. I thar? Thar kan. Ni. Long, ngan leit ïoh pisa shano kan pynthied tang kali poi. Phi mut ita i thar butat ne. Tang 16 lak tyngka ta kmie. Liam na. Tip sa nga kwah i thar te. Ngan leit ïoh pisa nano kan kmie kat ita i 16 lak. Lada phi kwah ba ngan thyllei hangne te to, nai pynthied ruh. Ngan shu ïap jynjar noh nga hangne. Ïa bun ïap phui te kmie. To i. Ngan leit thut lap thut lynti noh ka ba kham biang. Tang ba ngan ïoh jaka phet. Oh, nga mut ong bu. Tang ba ngan ïoh pynthied te i thar ïa phui ba 16 lak. Ta ap ïa ta mo. Okay. Ta ap leit. Kynduh i ma thlia. Ai kat kata 16 lak ïoh nano kan. Wan kloi kan mo. Kwah jingkwah, kwah, kwah bit. Ta. A few moments later. Eh, kmie. Nga sngew long kumno? Mo. Shano ta i thar jong nga pat? Stepan! I thar. Ani ma thlia mo. Bong la leit thut ruh shu ong mo. Ta kan leit thut bro shi sor ra bo. Bu ong mar synlap ta ka jaka dei kali. U ong bu la ïap tu dkhar bu dei kali. Ïam na. Ta te nga la ïap phi. Oh, pynthied da aeroplane kan. Ha? Da ka thar. Aeroplane? Ka busia na ka buka ne? Ka aeroplane kaba hiar la suin suin. Oh, kane ni ma thlia lei te. Ka mut pha thied tu kaba hiar la suin suin na mane. Stepan! Ani ta te. Ma thlia. Pyrkhat. Tang i thar phim lah ïoh sa ka aeroplane lei te. Na ka 16 lak sa da ki phew klur. Ani ïoh na na. Lada phim lah ban pynïoh sa aeroplane te kpa, thikna nga te nga la ïap tynrai ba jang ni. Ïa bun shu ïap tynrai ka lok. Dang lah ka ba wad da ka lynti ka sngewkmen mo. Pynïoh pynthied da ka aeroplane. Oh, ma thlia. Oi. U ïa shu khot miat kham riam tam. Stepan! Ka dok khot miat jong phi. U kan. Khot miat jong phi da ma diang. Tang ki ming ki ming. Tamo. Wala kata ro. Un dok phi phi la di ta ki ming ki ming. Sa ïoh da ka aeroplane second hand. Ha, ka thymmai pat ïoh ra. Ka bym don pakha shu ka ba la hiar napoh napoh. Oh. Kam ïoh shu ba hiar la suin. Te, ni kumno kmie. Thied la thied dei te i aeroplane second hand mo. Em phi nga kwah da ba thymmai ben. Stepan! Ta te ma thlia. Hap dei lang ïong phui. Jong nga. Okay. Ka dam dap. Na bynta ka lok te. Ya. La dei sa bad ïong phui dam dap. Na bynta ka lok. Phui tu ngan nai ma. Ya ma thlia. Mut. To. Shipang la wan kan. Ya res la ka res mo. You know. Ba biang. Tepan! Kmie. Hei, la wan. Ka bit. Njoh wanrah noi. I jaka ka rit. Pdiang ta ka tha la kham ngi. La i pdiang tu kper. Ko li peit. Jalo. Ya. Oke. Bong da. Lai lang ro. Long, msngew la mundur na bui airplane nga. Namta ong phui te kmie wat bun ïap ila jong ro ym sa lia. Bun ta lia. Lai lang ro. Lai lang. Lai lang ro phui te. Ya, sim tu slipper. Peit la pdiang tu kper te. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya. Ayo, ayo, tak dia pakat sekarang. Wah, yo yang. Peit lu ba. Ka brand new. Oh, ka brand new te. Ka brand new no pa. La wei. La wei mo. La poi showroom me direct wei. Ka dei ya. Ka na ya. Te pyrkhat phi kin kmie kat kati ka murat niang jep rynjep te de. Ki dang kloi kat na ïoh. Ha jing sia ban dei ban kloi man. Stang kat no sngi ngi dang ïam bad phi te. Ei, ta na kren beit than ta. Ham kren beit kren jing sia. Bot le chong ong te. Ka mian ba kata. Te ka sumsi ba kata te lia phi ka dang. Chna lu pang sendok te. Wala kata ra ba diang. Bym juli ja siang tu tep ïoh chitep bala kan tu. Ni khublei shibun kpa ni nga tengah. Oh, kento. Kat bu ïoh ta. Liam na shong na ne. Ya kan nga kwah shong na. Ya, mata liam shong na. Ya. Ya dang ni ang. Ya. Le na te kan. Ni pi ko online su dai bar. Pyndah hi kpa. Ngan ya ui nga ro ya. Ya. Mata liam. Iti kso ji mut nang re. Nya na sa. Ai, Mata Lea. Ap jot volume sa pynheh tip. To kin to ngan pynheh to. Ta. Ayo di ba. Surialang. Ba iti ar met no pynban. Eh, bniang, bniang, bniang. Bniang. Hei, bniang. What go I sim pursuit. Bniang, bniang, la cecik ka sngi. Tunggu terus bniang. Long beli su bhi nyer bhi mno. Nga kwah ba. Ha? Kwah ba. Ta. Tamian bro kwah ba. Kwah ba. Tis. Long chep ren chep chrong da phui ïa nga ngan ba nang surun nya. Kwah ba la ba sa pang kwah ba te. Phi kwah ba ngan tynrai ne. Ni mynta bu mut belai te mo. Kat bu kwah beliak. Ka susim ka bu to ka tynrai tynrai. Mut ba mkhire. Ni to ba la ka ba se pa ni kwah ba te. Leit ba shano? Dukan. Dukan? Anai. Tum leh ran briew re? Ni leh ran ïa no ni. Wut. Ni. Ta apat mut belai sa nga ta biang oh, mut belai sa nga ta. Le. Ya. To phi ong kmie lei chong noh phi mut mkhir sa nga. Ni ba beit. To mut mkhir sa. Phi beit to ba, ba beit. To phi ong kmie lei chong noh phi ti la. Syntiew phi ong. Ha? Syntiew. Syntiew? Muli ya? Sakit beit ni. Ani ka tlia ka kano ta. Tu men briew lei lei na lung. Ni kita hap sa si. Ni. Sim. Ta. Ni. Lalu pa sa shano? To ïa beit. Sa shano kan? Ïa chita shakot. Ka jingtai nga ta. Wong. Ni berkat lo temen bro. Are, are, are. Shano? Wow. Buli eh? Wow. Eh, wala bit mo, wala bit. Peit seplaj kata katot, peit sebit ai. Wow. Betul ya? Peit mo ya. Berang plaj katot sebit dah. Wow. Tang bu bim teu. Kuchul eh bit. Senam le. Bu. Bah kai ni kmai ka ong bu kwah bah te. Lem na. Ni bu ong tu Methalia. Ei. Bah liam na Methalia. Nga, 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 ba beit phi ni. Ntra ra. Tu beli ra bah Methalia rong ka chu ite. Nga. Nga, nga, ntra ra. Tu phi ong kmai tu bah liam na Methalia. Nai, ba beit phi. Ani, ani, i la ka bla, la ka sngai. Ani, synrang bro, iya. La ka bah lok. Di liam na pat. Ni, si beit nga thyndai beit. Wang pat lait miet ita ta kami. Bele kata. Lait chana bu dang kena dang lai miet. Sa ar miet shu stay mo. Stay am. Khyndai sngi. He? Khyndai sngi khyndai miet. Khyndai sngi khyndai miet. Ani. Her no, her. Her no. Sa si bilang miet. Adu la nangan penir ibu. Nga kini le singkong. Te la ïap. Kumno ne ka kong bih pat. Tang ba mih blei ruh ba bro, ka tymmen bro ruh kaba. Hap ba am nai. Ka jleheng ne. Ta kan ba thalia bu ong ni nga te. Ish. La i mei bro mo. Leh ran bro ron leh am na shu kan. Te dam ba re ka tynrei. Nang la wala sino, e ka mat tynrei sung. Ah, mat tynrei. Ada dei ka lok phui te ani. Mat tynrei da duh lok lem na. Ani nga lah ba duh lok, ai la i murat sa khait. Murat phui. Da la muj blei ka lok la ong te tip ïoh da ka pha. No ïap ïoh blei no. Da kumne te la lah pha mi da ksuid. Dam ko blei bro. O kan la slap e Methalia skyndu. Shong, shong, shong. Le shuang Methalia. Mo. Lino ta. O kan hap leit. Ïa ta. Leit pynkai sisi shuwa. Oh, to li kata. Skan ngerdin dit. To ni. Ki ta ni. Taba o, oi, Madiang. Uli eh. Ai tu ka dur ba. Shon nam tat ngan put po YouTube mo. Beit mo Methalia, tang Sport TV nga te. Ngan put la ka put mo. Beit mo. Tang ba sa peit ka titir. Ah, titir, titir ra ïoh. Peit tang spelait ïa phui sien ngan pynduh ïa ïung. Ngan thoh. Wynda kong bih stu mih blei, anda Madiang stu kit dung rundung mo. Da wan pynduh nga te ïoh. Kynmaw. Doh. Kai. Ha? Ha? Kwah shong kali, kwah shong kali. Shong kali, kali briew te. Ni nga kwah shong ni. Ni pui te. Kwah ba kan tynrei nga ne. Ni tynrei, tynrei kano te. Ta. Ai ba. Aba. Ei, balei? Long nam long rada. Ye, long shong ini lok na te bu. Tynrei kwah ong kwah shong kali pui. Balei, balei shong. Oh, long shu pynshong te bu i muj blei te ba. Oh, da biang bai kali te lei ïa, te ba nga te kamai siaw. Ani bai kali, ra shu pynshong la pynshong te lei siaw wa kan. Ah, khlem bai kali te. Te sa ba bu i muj blei te ba plui long dam pynhun ba te long ïoh tynrei mnam no ong ba kwah kwah shong ei te. Ndir ong kwah shong da ka dor. Khlem bai kali te, da mih blei ne, da mih ksuid ne. Shu duk mat ka chui te. Te phui ro briew la snew sha mo. To nang leit bap shong to kali berbiring. Te ong kwah shong ni kali phui, kali phui kan bu rong stiam te ong ko ikla, ikla rong stiam. Ta kan bu. Nga ro khlem kali te mla ar phi bukit. Masa ai ar phew ïa ro. Ar phew mlong re. Pat long re. Nga phui ta khap nap te lem na mai. Kwah shong. Ki wat da ka tu kali berbiring la ïa. Bu ïoh tynrei kmai nga te nga ro shu te te ba. Tapi ong da duh long lem na. Em em phim don bai kali te mshara. Ta te. Te lem na. Kwah shong. Te shong da kawei da mo. Pynthot da kawei ma. Shong da busa mo. Ya. Kan rong stiam ka ïa te. Mynta pyrshah sngi i jiliap mo. Shong da busa mo. Ta ta ba mo. Ta ke. Khap nap phui te. Ta. Ta dang kau shaphrang kane kam khap nap ba. Ta. Ta. Ayo di ma. Ka bro. Kwah ta ka shong kali ei, bai kali. Te da pang ka lok nga tu ban ai cherap ne wan air ne tip. Ade, om nom ne. Kumno pat? Kumno i keiñ? Long khon phi ngi nai? Khon nga keiñ? Ah, acha ka. Hano. Wah. Long beli, 18 bnai na. 18 bnai keiñ. Tepan! La dei sta kumba ong phi. Ba tang shu kha la kit pla chrai. Shu nambok bym dei sarang la ka kit pla chrai. Nga ne ba dei ka the ta. Hato shu peit nga. Tepan! Oh, shisha. Nga ne ba dei ka the ta. Tang shu kha la bam racha. Hei ta ba diang ba start sha mo. Shuwa pynche ka en ka en. Phi la dep kren lypa.